Sawut kinoi khun kti na ka jala ki blalej banya shimbanta kalampong ye khun kti ka bla penlong ha Dubai kilawan ra nam ye ka jala bat kari hi borok wai dak jingyot takma jongki haki kerdan ye khun boper Napreng ki nong job ki balawan ra nam ye ka jala ki kentup ye ka kong Margaret Pathaw lambat uba Hubert Paliar ki bala yo pan khur takma ksiar na kalampong ye kop ye khun kti ka bala tip kum ka Asian Arm Wrestling Championship bat Asian Para Arm Wrestling Championship ka bala penlong ha Dubai Kakong Margaret Pathaw ka bala khun ha ka nyopo kilo Masters Women kala yo e ka takmak ser ha ka left but right hand karba ba Hubert Paliar bala khun ha ka nyopo kg hearing impairment ula yo khur ya ka takmak ser ha ka right hand but takma rupa ka left hand Uba Alexander Lingdo bala khun ha ka hearing impairment prapo kg ula yo ban khur ya ka takmar nong ha ka left hand but right hand karba ka arik men lang shabong ka bala khun ha ka sanpo kg youth girls kala yo ya ka takmar nong ha ka right hand but left hand India versus Kyrgyzstan. India is undefeated. Come on, Bharat! Just one comes up from Kazakhstan. Ông sẽ comment kia lại em. Come on, Ibu! Chúng bắt lên lăng nào!